Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Kong Simi Kongthiang, kaba long kawei na ki longkmie na Ri-lum Jaiñtia, kaba la direct ïa bun tylli ki film Pnar kiba itynnad bad kiba khring ïa ki paidbah ha ki snem kiba la dep, mynta ka kynti ka la pyllait paidbah sa ïa kawei ka pat ka film thymmai kaba la ai kyrteng Ka Thong Ïong Nga. Ïa kane ka film la pyllait paidbah ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik mynta u bnai Risaw, kaba la long ha Shillong Club, ha kaba u MDC ka Mawryngkneng Constituency, u Bah Pynïaid Sing Syiem, u la long kongsan ryngkat ka jingdon lang u MDC ka Raliang Constituency bad kiwei kiwei de. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Pynïaid Sing Syiem u la ong ba U Blei u la ai shisha ïa ka mariang kaba itynnad ïa ka Ri-lum Khasi Jaiñtia, kat haduh ba ki film na Bollywood ki la wan hiar sha kane ka jaka ban ring dur ïa ki film jong ki. Nalor kane u la ong ruh ba da ka jingkiew ki kam shna film ha kane ka jylla, la kyntiew ruh ïa ki samla ban ïoh ban ïashim bynta ban pyni ïa ki sap ki phong jong ki, bad u la kyntu ïa ki nongshna film ba kin shna ruh ïa ki film halor ki khana kiba dei bad ki riew ïaleh laitluid bad kiwei de ki film kiba dei bad ka jinglong kyrpang ka jaitbynriew. U Bah Pynïaid Sing Syiem u la ïathuh ruh ba wat ka KHADC ruh ka la mang pisa haduh 1 klur tyngka ha ka tnat Barikor bad Lariti ne ka Arts and Culture ban kyntiew ïa ka sap rwai, ka tem ka put bad kiwei kiwei de. Ha kane ka sngi la ïoh ban pyllait ïa ka trailer jong kane ka film bad la ïoh ruh ban pyni ïa ka film baroh kawei kaba la neh haduh 3 kynta duna ei ei, ryngkat ka jingdon lang ki nongshim bynta ha kane ka film bad ki nongshah khot sngewbha. Nga ma pynong stad sait that. Ha ïung le nga ma sait malun. Ïoh pynong kyrchut kane nga ma ho chau chau na. Ong da i phi se ba sngew don burom. Semene patet. Phai nong. Ar ngut nong phi. Ta te le. Kong eh. Phi tip ba le. Phi tip ba le ngi si phi ba phi le jen ïa u. Klet noh ba nga don ka jingangnud ban pynpoi ïa me sha ka thong jong me. Namar ban poi shaei shaei ruh. Dei lai me. Pynïoh dei sha dur khmat me. Lada em thai nga im shisien. Shisien nga dei thai mano. Nje ka kane ka rwai phareng am. I want to break free. Chicken lamb. I khynnah sol to khynnah me, kam jet ne patrun kam tes ne. Peit me riam na te chew chew ne. Tang wi kata te. Kriau. Kam u sngewthuh u phuh miat rong wa heri bi leng soda. Dung pa me kut, u pekut bebar. Ha ka nongrim ïa u ïing skhem du ha u hoi pat u khlem. Khubor wa bha wanrah. Sam. Me mat me ïa me le pyrchah. Wi gile er. Tu semen me. Lada pat me le. Pat lang. Lada ïeng le ïeng lang. Kam kani mne te ka ban wi. Kam kani mne te tylli lang. Nga sngewkmen haduh katta katta ba ki don ki samla jong ngi kiba don ïa ka sap ba U Blei u la ai kyrpang ïa ki ha kane ka bynta, lehse ïa ngi tang ban pynbud lane ban ak ruh ngim nang. Lehse hynrei U Blei u la ai ka sap kyrpang ïa phi ba lyngba jong phi ba ïashim bynta hangne kan long ka nuksa kiba bun kiba lehse ban peit ïa kine ki film kiba phi pynïoh ban pynmih, kaba long ka jinghikai ïa ngi lang baroh. Te nga sngew ba nangne shakhmat lehse kane ka dei ka sienjam kaba phi la shim shisha ïa ka jingkitkhlieh kaba lehse kaban pyrshang ha la i bor i barit ha ka jingpyrshang jong phi ban pynmih ïa kum kine ki film ba kan long jingkyrkhu ïa ngi lang baroh bad kumjuh ka jinghikai lyngba kine ki film kiba phi pynmih.